ai bagane ka kubor kan lap ye phi ha kapor ka batay biang ka benta bangan kren na gospel Matthews arpwa lenong an pule dang rekod ka baar tang ba ka yetu hadu ka dekot ka ba khat sa ka Hima ki Bneng ka long kumuway ubriu bla tau jing khawai shongkore miau kun jongo hang ne le yetu chapang usim ubla tau ke jing khawai shongkore miau kun jongo bat hagane ke jing khawai shongkore ula pa ya lagi shakri ban khot ikibriu ban wan shakane ke jing khawai usim ude ublai kun jongo ude jisu ba ke jing khawai ke de ke jing rong no hagata ka sngi ka bakhaddu babaro ki bala khot no shagata ka jingkhawai ki long ki bala pankre ban yo ya ka jingrong no shaga jingkhawai shongkorim jo khon lang brat uba ka tanga jung u kadai ka balang baru khon lang brat udai Jesus Christ kani kadai ka kubor henry ka bas ngosi hangni ya ki katu kani ki jingjia kabaneng kong wat lada usim lopai lagi syakri ban khot henry ki don ki ba aidau na ba kim tre ban wan syaga jing kawai shongkorim bat kumta ula papat ia ki wei ki syakri udong ia tu agi tai bla wer kami ala kre ke jing kawai jonga peniap yo masida bat ye ki basnga jongka bat ke baro ala kre to wan syaga jing kawai shongkorim kadai ke jing perta ke jing khot bar kata ke invitation ka bakhia jurba syakida ki brio and ring yo I ba kim da sunyau ki sulet no ru ba wei shala ka bri wei shala ke jing khayi wei pat ki balsa ki la kemye de ki shakri jongu nang ta wei dang yo shongkorim wei ru u aidau bo dang thit ya kita ki masi bat sigi wei pat kiba saate aba kila kem ye kita ki syakri jongu kila leben ba kila peniap ye ki udur kata gadai jisa penshitom ben ye kita ki syakri ublai ki nong yalap gospel wadadu ki negi sengiru bat kumta bau siam li osngau bitar lep ken te bau lapa iki nong ye pom jongu la pendu no iki nong peniap rotang ye ki snong jong anda kumta la ong ki syakri kresha ki jing khawai shongkurem Lagi tai boleh wear kimlong ki badai. Amar kata daw to khile shiki yeshem ki lat kat ki ba pinshem. To khot shagata ki jing khawai shong korim. Kum tai de ki shekri jong o ki le shiki lenti shiki lum baro kat shabaki shem ki baman bagi ba baharu ki le pendap ki jing khawai shong korim dagi balai shong ba. Kubor bersengotenat kalong Jisu lawan nam ta lagi jong ki kon Israel re kim tre bar ba kim tre ke gospel ke lek sigi gentle bat namar ba kata ke jing lek ke gospel ka long ru na ka banta jongi kum ki sekri utrai nginam sange no ban lek ya ka ban penpana ya ke gospel ya ke jing khot ngo bhai ki briu sigi jing penim so Jesus Christ sigi lum sigi them sigi cloud ki tap sigi nong ba ki nong sor ki nong kandong sigi nong rit sigi breu ki bapap breu babahag basniu paro bakin wan ban pendap syakata ke jing khawai jong khon lang brat kabadai ke jing rong no ya kabalang kumta bos e mapo le jingo itu syong bam le ing ta bom syom le kop ke jan jing khwai syong korem bolong ko kolok kum no ba me wan po akum ni klem ke jan ke jing khawai syong korem uteum nang ong siken tinru anda kumta terus ium lo ong kita sekri to kum yu bakti bakjat rano to bread rui u shag badum ka bakam jingai hang ta kan long kelenyar bat kum dai benian aba bon ki long blakot break kendat blajin jing skosi ni ka long badon ki badon ha kata ke jing khawai ben ban kim don ke jan kup jong ke jing khawai shong korem parlok be lada kata ke jing kwa jongi ban yo ye ka Bneng ban yo e ke jing im bom jukot lada ngimpat yo ia ke jan kup jong ke jing khawai shong korem kabalong ken kata kasnamu Jesus Christ kabalong ken kata ke jing pen khuit no iki pop jongi de kasnamu Jesus kabalong ken ke hok ke jo try kabon wan po jongi lada kamdon kata on kum no yengi bat bread no shek badum tiu tliu
berengkat bagi nong kamboman kumtang ka kubor hakani ka kalimat kawan sepi kalong to pong ke jankup jong ke jing kawai Khongkrom ka Bneng tu sngap ke jing khot sngoba ka por ka badai tuan ka baar kum ki syakri utrai tu khilai ban perta sediang jamon ceklau septap lenti sengkin bakin wan se ke jing kawai Khongkrom bat kumta bat bangin ongru na ka banta jongki kidon kam ya ka ban yo ke jing kawai ya ke jankup jong ke jing kawai Khongkrom balada kam dei kata kabalong ko hok ke jong Jesus Christ ke hok jo blai hangi kom tangin yap lem badon bret se ke badon kliut liu kubor kabadon ban kren hakane ke por kolong lakhot se ke jing kawai ya baro lakhot se ke jing kawai ya baro try bi ngaduai ke tenge jong Jesus ai ba baro ki breu kin sngo tu balakhot iki se ke jing kawai se ke jing rongno se ke Hima ki jo blai se ke ta ke jing kawai jom kuan lang berat bat ru ko tribe bangin sngo tu bangin am ai dau ban wan se de jingkot bat kum jigu kum syakri ki jo try nginam sange ban ya perta ban ya khot ya ka baki breu kin wan se jing kalabomot bat tribe jonga bat bangin pentik nai la de bangin ke jangkup jo ke jing kawai Khongkrom bat bangin am syabret no agada ke dujok ding ke balong ke jing len nyar bat kum dai benian blai yo kan ti mame na ka banta jong ya kerteng Jesus. Amen.